Anti-Narcotics Task Force ANTF jong ki bor pulit ka East Jante Hills District kala yo ban kam arngot ki bar Jylla ki badan kti ban Pynrung Drok san nomba Shillong Naduh Jylla West Bengal lingba ka Phulchand ha Assam. Kat kum ka Kyrwoh na Vikash Kumar IPS SP ka East Jante Hills District haka arpo hundred tarik nailar araja arpusan laong. Bana ka jingyo jing tip badan ki batmu ban rung sa East Jante Hills District ring kat u drugs la penlong ka jing penap shrip ha Umkiang haka arpusan tarik nailar araja arpusan. Hakani ka jaka la yo ban kem yo way briu bla tip kerteng kumu Hajrat Umar arpo pras nam karta ubade no West Bengal ring kat bat shispa laipo nyo point pran riu gram u drug heroin ubosong dor hen riu po lak tingka lem artli ki mobile phone. Laong bakam hadien ki pulit kilalit ban kem yo snar khayi drugs u Phulchand ali na lum survey Shillong bat kini ki arngot ki dei ki bala kdo don kti hake kam Pynrung drugs na ki way pat ki Jylla. La register mukodma persya yakini ki arngot halum snong police station kat kum ki kendon NDPS Act bagajing tokit menta kadang ya cekmat banti benya ya katei karukam Pynrung drugs na kawai ke Jylla sya kawai pat. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batai kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka Umkiang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.